doktor, bad skhem la dep ban ai ka jingkren na khmat jong ngi lang baroh, iba dei ruh spokesperson jong ka VPP. I Doktor Rosievan, iba don lang ryngkat ïa ka por, iba dei ki para nongïalam jong ka seng. Bad iwei pa iwei kiba ïa wan lang kum ki para nongïalam. Nga ong ïa phi, balei ki nonghikai skul, ki nonghikai college, ki nonghikai university, balei ki hap ban wan sha ka rynsan? Balei ki hap ban mih madan? Namar kim hun shuh ban shu long tang ki nongpeit kam. Ngi la phah ïa kita baroh shi katta kiba ong, jied seh paidbah ïa nga, phah seh paidbah ïa nga ba ngan long u nongmihkhmat. Naduh ka election ka la long nongmih kpoh. Ong ban long, ki ong nga ban jied ïa nga, ïa ki mo nong, ba ngi long nongthaw aiñ, hynrei ki la long pat nongthaw pisa. Ki ong hana ba jied seh ba ngin wanrah ïa ka jingkylla, pynban ki kylla ïa lade 58 snem. Na kawei ka ïing sha 10, 20 tylli ki ïing. Na kawei ka kali sha 10, 20 tylli ki kali. Sngap bha. Na kawei ka party sha kawei ka party. Na kawei ka constituency sha kawei ka constituency. Hato paidbah kane mo ka dei ka jingkylla? Ngin da ong ba ki bamsap ki ong pynshisha. Lada kren ka court pat ki sngap jar. Lada kynthoh pat u Amit Shah bad u Prime Minister jong ka India, kim lah pat ban ong ïa ki pynshisha. Namar ba ki don ka bor, ki pyrkhat ba ngi ruh ngin long sah kumne. Hynrei shisien ka sngi nga ngeit skhem ba phi iwei pa iwei phin sa buh ïa ngi ïa ka bor. Wat ha ka por phi buh ïa ka bor, ngin sa kylli lut ïa kine. Ngin ym ailad ïa ki ba kin shong suk, ba kin thiah suk. Kumba ki la pynlynga pynpisa ïa ka jaitbynriew baroh 58 ki snem. Kan poi ka por kaba dang ba ngi ka VPP ngin don ka bor, ngin pynlynga ba ngin pynpisa ïa ki ruh kumjuh. Paidbah, phi donkam ban tip balei la kha ïa ka VPP, ka Voice of People Party. La kha ïa ka namar ka jingkwah, la kha ïa ka namar ka jingdonkam bad ka jingdawa. Phi ïehnoh ïa ka kam ka jam, phi ïehnoh ïa ka thied ka pet mynta ka sngi, balei? Namar kato la ngi duh, lashai dang ïoh, lashem kiew dang ïoh, lashem snem dang ïoh. Hynrei shisien ba ngi duh noh ïa ka hok ka jong ngi. Mano pat ban pynthikna ïa ka ban ai pat ïa ka hok? Nga ngeit skhem paidbah ba ka jingwan jong phi ko para doh para snam, ko para kur ko para kha, bad khamtam ma phi ki para ri. Nga ngeit skhem ba phi wan ha kane ka por, phin ym sngew ban lehnohei, phin ym sngew ba kan don ka jinglehnohei. Namar la dep lehnohei lypa 52 tylli ki snem. Wat ym sngew ruh ba phi kyrkieh, balei khlem kyrkieh seh 52 tylli ki snem. Hynrei nga ong ïa phi tang kawei, ba kane ka jingwan jong phi kiba don shikadiang shikamon kylleng kylleng, nga ngeit skhem ba kin da sngap bad shahshkor bha ba ka jingwan jong phi ko paidbah ka ai mynsiem ïa ngi ki nongïalam jong ka Voice of People Party. Ngi mih na ïing ngim donkam khuslai ba hap ban don ka pisa kata kata kata, mai hap leit shata, hap leit shata, hap leit shata. Hynrei ngi khuslai beit tang ka nongrim ba ngin leit ban tyrwa sha u paidbah. Kiwei kiwei ki don lut kiwei kiwei, hynrei kim don pat ka nongrim. Ngi te ngi dei ki party, ym tang ka Voice of People Party, ngi dei ka party kaba ngi lah ban ong a very poor party. Ngi lah ban ong ruh a very perfect party. Bad ngi sngewshngaiñ sngewskhem namar ngi don ka nongrim. Da ka nongrim ngin tei ka ïing, ym dei da ka spah. Namar lada tei 20, 30, ma la wan ong jingitynnad tei ka ïing, hynrei phim tip ka nongrim ba kumno, phin rung ïoh thikna shuh ban mih. Paidbah, nga ngeit skhem ba ka jingwan jong phi ha kane ka por, ka jingai ka jong phi ka por kan ym long lehnohei. Namar ngi wad ïa kane baroh shi katta. Namar don baroh shi katta la pynsngewthuh bakla lyngba ka politics jongno jongno jong kita kiba pynsngewthuh bakla, kiba ïalam bakla bad kiba pynbieit pynthame ïa u paidbah ha ka kyrteng jong ka politics. Ka politics ha ki por ba leit ka long ba ngin leit sha politics, ngin leit sha election, ngin thep ka vote, ngin jied ïa u nongmihkhmat ïa ka party, ngi ong pat ngin ïoh aïu? Ngi ïoh aïu pat 52 tylli ki snem? Ngi ïoh ïa ka sorkar kaba phi long donbok palat. Phi kum ki nongshong shnong jong Pynursla constituency, nongmihkhmat ba don burom jong phi na constituency. La don na kawei ka party sha kawei ka party, la don na kawei ka government ruh sha kawei ka government. Kaba sngewsih pat, kaba ngi paidbah ka ri ngi pan ïa u kpu, ïoh dawai da u maw. Ngi pan ïa u dohkha, ngi ïoh da u bseiñ. Kumba ngi pan kwah, ngi jah kwah. Hynrei ngin ym kynnoh, ka don ka por ïa kaba ngin pyrkhat thymmai. Hooid, kum ka jaitbynriew ngi kut lad ka jingpynphai. Hynrei ngi dei ban ong ba ngi don ka jingkyrmen. Ma nga shimet nga dei ban ong ka jingkyrmen namar katei ka lashai, ka pateng kaba nang wan. Balei ngi sngewdon bok haba U Blei u la phah ïa kita ki riewstad, ki riewnang, ki riewtip, ki khraw pyrkhat, ki proh jabieng hapoh ka seng VPP. Kine nga ngeit skhem kin ym dei tang ki doktor kot, ki doktor jong jabieng. Ka ri bad ka jaitbynriew mynta ka tlot ka swai, ka pang ka khrew san phew tylli ki snem. Namar ba ngi la bakla ïa ka ban sei ïa kita kiba kam nongïalam, kiba kylla long pat nonglilam. Nga ngeit skhem ba U Blei nongbuh, U Blei nongthaw, U Blei nongbuh un pynkup ïa ka bor, un pyndonkam ïa ngi kum ki atiar ban long ki nongpynkhiah ïa ka jaitbynriew kaba don burom sngewsih ka jingpang. Naduh na mihngi sha ruh sha sepngi, naduh sha thie sha ruh sha tei. Ngim wan hangne tang ban pynheh, hynrei ka dei ruh ka jingshisha. Namar balei? Phi la i na kawei ka sorkar sha kawei ka sorkar la synshar panak. Hynrei ngam ong ki don bun ki panak kiba ri kiba sumar, palat ba don kpa la jong ha ka ri bad ka jaitbynriew lyngba ka shongkha shongman. Kaba thaw ïa ka jingrwai ruh ka don ka jingmut. Kam dei tang na ka bynta ban pynshongshit, hynrei ka dei ka por bad ka ïa jong U Blei. Phi ju poi pyrkhat mo ba ka MP election kan long kane kane? Kam dei tang shongshit, hynrei shitrhem. Haduh ba wanrah khyllung khynnah kiba dang 3 snem, 4 snem, 5 snem ban sngap ïa ka meeting jong VPP, 3 kynta, 4 kynta. Nalor ka sha ngim ai, shuki ngim ai, nalor ngim ai ka pisa, kumba long kiwei kiwei pynbiang lut baroh. Ki shna rynsan ban pynthame ïa phi paidbah, hynrei ma ngi ka VPP ngi kaba duk, hynrei ngi kular ïa phi pat ba ngin shna rynsan ïa ki samla jong ka ri. Namar kata ka daw, paidbah, phi dei ban long kiba husiar, kiba stad, kiba shemphang bad kiba shlur. Hashwa ba phin jied ïa nongmihkhmat, ngan ai ka nuksa. Lada dei tang ka shongkha ka shongman, tang namar ar ngut, ba long kawei ka met, kawei ka mynsiem, kawei ka tnum ïing. Kata ka dei shi jingim. Ngi hap ïakren, ïakhana, ïasyllok, ïakylli, ïapyrthew, ïoh dei ksuid, dei snam, dei doh, dei kur, dei jait, ïoh poi ka shongsang shongma. Lei hapdeng ba leh kata, lai ngut saw ngut ki khun, haba la mih sha pyrthei, dang don ba ong katto katne ym dei baroh, bym ïahap shing krung. Kata ka dei tang namar ka longïing longsem ar ngut. Shi jingim. Hato kat kaban sei ïa ki nongmihkhmat, kiba long ki nongïasaid, ki nongthaw aiñ, ki nongïalam, ki riew jngai. Hato kam long sih, ngi sngewduh por sih ngin shong. Bad phi nangne phin ïa mih, hato kam dei sih kamram ka dei ti ba ka jingkit khlieh ka jong phi ba phin ïalap lem sha kiwei pat. Namar tang shi second paidbah, 5 snem phi ïa map. Man ka shi second, katto katne la pynbakla ka longïing longsem. Man ka shi second, na kawei ka election sha kawei pat, na kawei ka 5 snem shaduh ka 50 tylli ki snem, ngi la dep ban bakla, namar ngim don aiñ haduh mynta. Ka aiñ ka don tang kawei. Kata ka dei ka Land Transfer Act, kaba ngi hap ban ai ka burom ïa u late Martin Narayan Majaw, ba la leit bam kwai sha dwar jong U Blei. Dei une uba la ïeng rangbah marwei, mynta phi ïoh mynta Doctor Ricky marwei lei u. Ka donkam ka mon Doctor ban skhem, donkam ka mon ban jwat. Kaba skhem. Ha uta uba don ka mon, ka don ruh ka lynti. When there is a will, there is a way. Lada kine kiba synshar ïa ngi ha kata ka jingkam bun paid, ha District Council, ha MLA, ha MP, Parliament, jia ïa para jaitbynriew jong ngi dang duna paid. Dei ne ym dei? Na ka jingkam majority ka jong ki, ngi long minority ma ngi. Da ka jingkam jong ki ba ki don ka number, ngi dang shah outnumbers kum ka jaitbynriew. Hato ngi dang shaniah mo ha kine? Paidbah, ka don ka por kaba Kam dei kaba ngi kynthoh, ngi kham wan ban pynlut ka por ban kynthoh ban kynthah, hynrei ban sngap pat kan ym long. Namar lehse kiba sngewthuh, kiba khraw ka jingmut jingpyrkhat ka jingbieit, lehse ha ki ka lah ban pynïalujor, hynrei ha kiba tlot pat ka lah ban ïalam bakla. Kan don ka por kaba ngi hap ban pynshai ïa kaei kaba kine kiwei ki nongmihkhmat, ki kyrtong, ki kynthoh, ki kynthah. Nga sngew lyngngoh paidbah, kane dei ka election MP ka Lok Sabha sha ka Parliament kaba long shisien 5 snem.